Kublaya pi way pi way mentang dan hang ni ban pentip Asia pi bat kata kalong bakan sadan ke online photo contest competition hajar pusau ke bala organize the Meda production and photo contest Meghalaya on Instagram. Dia akan ke competition asya subhaya baroh ki kan thai bat shindrang manishin menta ban nak menta ki tu kinong shin menta ki hapan siu chi spotting kamarwe nani pilaru ban chu GP hauni number khandai lai nri we are pran ri we lai te ki rules ki long kom ne kandan bet tang shirong pila ban pha ekidor jong phi artli tingkat bat ka kateng ke jaj bat ka jakasa ka jong phi te pila ban pha ai kini ki number khandai lai nri we are pran ri we lai la ne nri not khandai sau san lai nyo not nri te sedang ban post ekidor jong phi kat kum ka jing kloi ka jong phi ban pha ai kini ki dor te kan penkut bat kin penkut ru ha ka lai phoi tarik mantau panai bakhar hajar pusau dia ya ke result and sapen tip ha ka nyau terek upanai paningkong hajar akusan te anam sha ru yi ki break blapa po social media kum ki actor actress ki youtuber banishim banta ka ni competition te ki nong job and khen tang na ki lights te ki khus nam ki long kum ni ki baningkong sau pho hajar ki baar like pho hajar ki baar ki balai ar pho hajar badi ki basau san hajar te nak banta ka jingtip ka ba company phila ban phone ha ki ni ki number ki banin sabu bless you